Halo perlok baro ngakwa ban penpau shipi ba kidon kat tu kat ni ki baju comments kelumar nga ki baju comments klamakor badon ru ki ba ben ya ki ya ka jaj ke jongi bad om tang ya ki ba hapo ba comments ndai ki ni ki ba shini shatai ki ba marjan marpa ki ba ki ba hang ni hapo ba ya salang rumah nang ta ki baju ben ki baju kho ba ya ka jaj ke jongi ki ong bagi dok trong ki long kum ni kum tai ngan ong happy ba ka jaj ke jongi ki ka jaj ka bakar pang hadu kata kata mar beli nga ong kalong bakar pang namar marok ki jan ki juking ka ni ka jaj ke jongi hakamet ke jongki ki king ya ki haka baki penkam haka ban penroy ban penman haka ban ya it haban ya syam haban ya poi kha haka ban ya poi man haka ban ya laj et haka ban ya laj ksam namar klem ka jaj ke jongi nga thai boro lai poi hospital lut namla ubri uban im hapo perthai klem ke jingsyong la ne klem ka trong namar kata wat nam ya comments kluma lene wat nam ya ben kluma re ka jaj ke jongi namar ka jaj ke jongi ke jaj ka bakar pang hadu kata kata nga tharai ladam mangiru ngi ben ya ka kur ka jaj ke jong phi phi sngom no sai pan pau hi ma phi ya ka e ke jing sngo nga tanga ong sngob hawat nam ya ben ya ka jaj ke jongi